bom bajangam jong kari khasi baye ki KM ki jing sawa barenti jong ki ksing ki bom bat ki jing shat ba itna jong ki nong shat kabapin I ya kawe na ki jing shat bakin tang bat bajaliu tam jong ka jai beriu khasi ka shat nong kram ya ka shat pambalang sim jong ka hima khairim ne ka shat nong kram jong usnam arja apsan pin kot no ha kanyau trek ubnai nai wing ha karukom ka ba ipo ipin bat ba isham kun da ka jinge shim binta jong ki bakra batri jong ka hima haringkat ki rangkan sai pat ki thei sati ki bala no ki jat ha phalau jong ka ying sar ka badan hasmin la rakhe ya ka shat nong kram manos nam hasmit ka donut jong ka kolshor jong ka khairim sim ship kani ka shat tin rai kam dei tang ka jingpini ya ka rong bat ka jingtem hendrei ka de ka dak ka baim jong ka jinget li bat ka jing sngongo layo iru ya ka jinge shimbenta ha ka shat niam da ki khon kan thai bat ksiu kan thai jong ka sim sat ka balong ka nong bat ya ka niam ka rukom ha ka hima haringkat bat usim ukmi ha ka ni ka singi layo iru ya ka jingwan tuot jong upat ba belian nosor pat nakijaka ba marjan ba kumjuru nakijaka ba khamsha jinga ban sakhi ya kane kale nyam kabla pinne insa hado minta da ka bobot printi ya karukom balabo nado kipo berem baja na kaliang ke didi megalaya kalayoru banyakren bat usim u Dr. Balajit Singh sim batru ya ki katu katne kinong sakhi ya kane kakam pendep jungi ya kale nyam kasi bakut jong kale nyam ka shat bak pamlang jong ka hima aka hangni hasong smith ke ai ka bangi siam ka longba na ka ai ka bradep haus nem balu bamenta unu snem I ka jing don ki khul khajar khambun chu wan banya don benta bagi hima abangi pendep ya kane kamu kedem idon kiraj ki basir boy ki babro kata ki genja ka jing wan ai trau jong ki ka jing wan ai blang jong ki ndrei hau news na benta da jing su thu jing mut ka jong ki bal ka hima banang pengklan chu ya ka bor sencar ka jong ki banang pengklan chu ya ka bor sencar jong ki tiga wan rai ki pelang dan pendep kata tengi I nomor ta kidan keba sandruk lagi rai bla pendep kata bal kolong ke kemen ngi men I khun gajar lagi rai hapo di phoi ki wan nang pen skem su ki ai ke bangi nge ke dei ke jing wan jangi ke lenti ke jing suk ke jing bit ke jing biang to ka ba ai ka ngu ka dam hu blai trai kan ra nong tau nong bo system ban wan na ya ke jubab na ka benta ban ba ban met ki khun gajar Lalu hanu nong katrik kata kamai gaji jengki, kam tamen, baka jing rep kadai kawai nagi jing kamai, jing tray jing tak jengki, kabahaya tam, hapo kahima kajongi, kam tam hapo kisong jing babun ide hapo nong kendong, tengi I nomor taba, kajing pendep kam kajongi, kelom berbor pengiwat ika jubab nong beri terakan rat, mereka bahak kalian niam kalian rekam lembak kita kisin, me pendep ika kenyang krem, isiam sisai kajing kerku. Bawa ukuran wayang ini, tu kum taruh ini kerpat sensisen. Bawa boleh terkenal, nang tiap juga jengkerku, apa yang kijing pendep kam kijongi. Ngimlong jebab biang lut, nadong sedong, ngirong tegi beriu, dengi pan maap no iya kangu, hakangu kedem. Bawa maap iya lait kelet ketam keduna kijongi. Drebon pendap penbiang pan mu iya rong puluh kijongi. Ban ri benda kering ini cek kijing ba kijing seni kijing telah. Ban pri kelat jonti, pekun kejar, kin bit kin biang. Lalu kerep kuah, kerep kurai, kerep pati, kerep tempau, kerep kau, kerep kuba, kerep jur, kerep cep, sian ni catai nong pelang, tong senem ru, ida kermen ya, bahwa pendep jungi kene kam, konrat sengap pedang lem,
ya jing kerpat jing jing jam jing pun pendap pun jumam ber jing ru pun tek rai mi chung rejar hakalang benta jong kari jong kendau jongi apa ka hima khairim tolong ripoi hari pelang berceduk siriwar ni yawan kumni yawan naka sendat silong yawan kenang sekani ka jingsat ke manus nem kumni namar ba ni don ka wei ke jingedai bat ka sendat silong bat ka sengkasi kenang mangin penne pensa ya ka dusturiti ka ba umen bare mula abu hangi ikwa bakan long ka ban yaine bat ni ken kum hakani lei ka jingsat mbong hakanong krem kala long ka sat niam kabala kamlong kentang yangi ki badang bat ya ka dusturiti jongi ngidas ngodon kam hadu ka tata ba ngin ya don lang bangin ya pencong sit lang ya ka jing le niam jong ki nong krem mo ngi ngau bangi ki sendat celong ngi don kam hadu ka tata bangin ya don lang bat ki nong penya jong ka nong krem dance ngi kum ka sendat celong ngi don bentalang bat kajing pen telun ya kikam jong ka hima khairim haban pendon burom ya kani ka nongkrem ba ngiya don lang bat ki ngisngo kumba ngiya don ka wei ngiya long ka wei kumba kiru ha kajing don kam jongi ki don lang bat ngiru ngisngo dei banginya don lang bat ki kum ha kani ka sat pemblang sim ngidas ngau long ka bada don kam yangi ba ngin ya dan rengkat bat ke hima khairim bangin ya sim bentalang ya kani ka jing leniam ka basisin sisnem kubor bangin ai saki ba jongi ki badang bat ya la ka jong kerutur dustur keriti ni kerpat ya ki reuseng jongi ba kum hakini ki por kum hakini ki benta ki ba long kentang kum hakani ka sat pomblang sim jong ke hima khairim ngisngo ba kat bangila ni dei hi ban ya sim bentalang dei ban ya don lang bat ki hoot kala ya per sibun ya kapuar ke barim bat ya ke bamenta bat hapedeng jong kata kejing ya per ni bat ki badang sencar hi la ka jong kejing long kejing kenyam tenrai ke jongi ni ngau ba ngindang dei bandang penhe pen san ngindang dei ban ya telun paramangi bangin ya yo ya ketaka jing ya iet bekataya ka jing ya tip ya kanyam ko dustur keriti bangin long ki baya don kawai baya long kawai ling ba kani ka jing shat ka shat long krem ka pen kan mau yangi bangilong ka jal benriu ka belarung jeliu ha ka dustur bat ka jing ya tili ha ka mensim na kilom kentang jong kari khasi hinyo trap hinyo skum kani ka de ka shat nong kram ha ka ba ka dustur ka shat bat ka mensim jong kibriu ka yaim ya sha bat ni ban pet ya kani ka program ka ba yinwan ra shapi minta Kadai kesin ke penongkong bagi wan mentah ni kadai kesin ke baar bat kai ke pakili ngi galong ba hawire bat kan ngi jing sat da pomblang nongkrem jongpi ke ba saibana nado ke jing pule hado abang lagi ide lagi khmat te ka ni ke jing sat pomblang kam dei ke bangi sim benta tang sisin Handre ke bala simteng kumpa praspa nyuspa senam mensua. Nado badang don kahima selong. Hadir ngahima selong lapia saka hima khairim bad melim. Bad hakata kapor badang don ketika
senong nongkrem hakapor badon kani ka sat nongkrem manswah po nongkrem hang thi ubang thai jong karat marmain uwan ban ya simbenta kum kani ka ju ka function bat suai kata ku ban yuspa praspa snam u sim jong kades dumuraru uwan yang ban ya simbenta bat nakaliang jongi nadu usnam arhayara pusau mensimsnam ngilawan biang bani kendo kini arngut kisiam usim yang kades dumura kumjuru usim yang ka khairim hangni di doktor balajit singsim kili kendo hakaneka jingsat jong i kila khot jingi po jingsat gili akren kumasik kenta siteng haka jingi kren jongi bat kili ya batai sibun kijing batai nag bantai jongi bat kata ngilapho kum kani ka kot kani ka kot kabangi pensisa bakadon sisa ka jingi dei hak bai dei bat ka hima jong khairim bat jong kades dumura ti ngisong tanat bha banwan kum kani ka lempung ka bapi pidon hangni bat nangne sakhamat ka jingi dei jongi ki mikir ke badon hapo Ribho district kumjuru ka Kamrup district bat ekeni ka hima khairim kam dei banlong ka ba khaduk mantaksi dei ban beteng baik ladadon kano ka function la ka dei hangni ne la ka dei hapo des dumura usim jo ka des dumura ngdei bandon ka nya dei ka nya khot nya le yawan ba hak bi dei ban ka tu ngilawan hagar teng jo ka des dumura usim jo ka des dumura bat hangni ini IDI pa konro jong usim yung kades dumura ngingi ong reco dumura reco ini IDI gorwa jong ka right marman bang thai jong ka right marman ini IDI khon jong ibang thai right marman ini IDI kerkun ini IDI huria but ini IDI ilong san jong kades dumura bat kum tat tir ni hangne yawan sakhilang namar ba kadai kanya khot jong upaim i doktor balajit sing sim ya i des sim no des dumura banwan ndai namar ba yikindu kam ikhlam la banwan ti ngiyawan na kisnong ba pher ngadai namar man ndre kini na kolong puru gidon na asam bat donru napo kuliah napo amperling kabre ka bahap apo yung karai marman kahima yung kades dumura hakaji inshallah dangi ba pek pat hakahim kajing katkum ngi kren kajungki kalong ba jan baro ya ka district Kamrup kumju ru sibenta jong ka Ribho district kabamut ba kade ka right marman kabaham apo yung ka melim simship menta karahap no yung ka Ribho district.
saya haba ngipej akan dikisnam ke ba mencoba ba mentang i kala iha ngipej ba kalong kala la fer hi namar ba ngi pipej kumencoba ngi padon ikan de galeri ndrai menta pan ngi i ba kadon ngi galeri gi breu gi layo ban syong ban pej menti ndai tang kaniru hang ni ti kadon sang sitei ru ba internet ba ka gomen gala le ba menta pe kiden fencing sitei gula internet wat ndai tang ni wat sitei syapo u lum pomblang yudo ngilasna kilasna ya ka galeri ke ba ipu ipieng